Yaro ya utrai. Ko himen ko para bayid ha utrai Jesus Christ. Minda kasni ngako ban hikai yapi syapang kawai kapang kawa kongsane haga jingim jongi ka jingim mensiam jongi ki krostan ban snautu yakane kapang kalang kawa kongsan lada pik dakin mau hagini ki por balade ngala ki kai yapi syapang ka jinglong jongi brio hadin ka jingia hadin ka jingia jongi brio hadin ka neka jingim jongi hakane ka parte kan sajya ayu ngala dep on ban ngala ki kairu baka don ka jing bishar ya mal paiwai but uble un sa bishar yengi ban ngala ki kairu yapi uble ulong ubahok uble ubalong uba bishar hok but uble ulong uba yisune but ubadap da ka jingi but namar kane ka jinglong jungo bale un sanang bishar yangi yendang ilaya but un sa bishar shimet yangi but un bishar pait baru yangi yenda utrayu bale u bishar shimet yangi un sa yalam yangi kat kum ka jinglong kaba mangi em tinagata ka daw hakabalang Catholic ngihikai shaikadar syapang ka jingdon jong ka beneng syapang ka jingdon jong ka dujok bahya ki bahok kin poi syabeneng ya ki bamhok kin poi syadujok bad syuaban poi syabeneng ya ki balayap ha ka jimpen shitom shipot ki ha ben sano ha ka ding pen koi Badsya panggading penkuit ngaladep ikayapi kito ki bambat snaba laypai ban snap naka Holy Redeemer Renewal Center YouTube channel syapanga jingikai jong gading penkuit minda kasni ko himen ko para ngakwa ban hikayapi syapanga dujok bon ki beriu kedon hala ka jong ka niya kabapoy syapang ka ne kapang kadujok ngakin mau sisin bangadang ya kendo ya uberyo ubaim ha kapok udang syong kling nangda ula stampan keren banga syapang ka jingim jong bad uku aban pingsan ya lade bad ula keli yang kawai ke jingkeli mano bakti father kadon dujok ne ka beneng kine baro kilong ki jingi kai jong ka balang bad mano bakti kana badon ka dujok badon kadon ka beneng bad ngalamang yawu peit hagak tino pade ujisu kadau syapang ka dujok Badone ubriu usngap ja. Bad tre ban kerla kabamut nagata kapop. Kajing sosi jonga ulayap hi hakata kapop. Kelin bad ulayap hakapop bayap. Bad ngimla ban patay syu. Kalong kumno yake jinglong jong ki beriu bayap hakapop bayap. Kat kum kajingi kai jong kabalang. Bad katung kajingi kai jong Jesu. Kin poi sya dujok kat kum ka jimpan chai jong ka ketidu pernah. Dan aga taga daw ko himen ko para ngidon kam ben ku siar ba balai na ka neka jimpen sya tombam jukut. Ya ke bayap ha ka pop bayap kin poi sya ka jimpen sya tombam jukut. Ya ke bayap kalam da pla ya ki pop jogi kin poi sya ka jimpen sya tombam jukut. Ya ke ba pla pop ya ke bakela ka bamot kin light na ka jimpen chitom bam chiko kane kalong ka jingi kai jong ka bala te ngide ben shimkia ya kane ka jingi kai ngide ben buddin ya kane ka jingi kai but ngide ben im ya kane ka jingi kai but light na ka dojo minda ka jingkali kalong hato don em ka dojo ka jubab joga hoy ka don ka dojok
Bad ladang ipai no syaka jingi kai jangga balang Katolik kabang iyong yaga jingi kai niam jangga balang Katolik nadu ka number 6,000 laipo lai hadu 6,000 laipo hinyo ka kadaw hangi syapanga jinglong jangga dojok syapanga jingdon jangga dojok bad syapanga jingma yakiburiu bam tre ban kela kabamut ko himen ko para ka jingi kain niam jangga balang Katolik CCC 6,000 laipo lai kahikai kumne iyani kito kiba don ka jingi hautrai kinang yaselok bad utrai patkin im bad utrai but ni don't come ban eat ya utrai da ka mon light lui but ka jingi do ble kalong ka jingkwa jong malapa iway pa iway ngi haban nang yefselok ba do ble ha ka jingim jongi ya ka tong jong ka jingim jongi ban yefselok ba do trai ban long parelok ba do trai ban eat ya utrai ban yo mad ya ka bor jong ka jingi jong utrai lada uno uburiu ukendai ya kaneka jingi do trai un saduno ya baro ka jinga e ha ka jingim jongo haba uble pop persha ya ubale badu bale persha ya la deshimet udang pendu no ya kaneka jingin kaba udon ha ka jingim jongo kaba ngipe syaka Chitti baningong jongo ya anis kaba lai katsau katsan kakran syai kada uta ubam idia utrai ulang nong penya habang imdon jingi dia utrai habang imdon jingi iaki himen ki para ngikalalang nong penya uberiu ko himen ko para ki nong penya kimdon ka jingim bamjiko kat kum kane ka ketin ka ba pensyai daw ya anis bakuin ya ginom penya kimyo ya ka jingim bamjiko habang imdon jingir hapo jongi ngikalalang nong penya brio kat kum ka kane ka ketin bagi kai ko himmen ko para ban idia utrai kalong ka mon la jong ngade ban dry shime khato ngan yaisa baka jingi jongoble ne ngan jingai no naka jingi jongoble haba uno buri urai kut ban jingai no naka jingi ka jongoble udang tur jingai sha oble ba sha ka bor jonga jingseniu kane kalonga jingi kai jong ka balang Katolik haka CCC 6,000 laipo lai ban kalbang jingai na kaneka jingi kansa nang jayu hangi nginangim haka pop bayam but ban lain na ka pop bayam ngingidon kamban kela kabamud ya ka jingrai jongi banom idia utrai shaka jingrai ban stang ban idia utrai kane kalonga jingarai ban pentim mai yaka jingi jongi badu bale habangi pentim mai yaka jingi jongi badu bale ni kanoyro ban ino yaka pop bon sin kidan ki briki on ngansa kela kabamut ngansa paino shau bale henre bon sin kiya hakata ka pop kalam da pai shau trai habang ikran syapang ke jingkala kabamut ikala kalonga jingarai menda ban pai no shautrai nangda bret lot yaki pop haga jingim ban lai naga dujok ngide ban le yakane ko himmen ko para nis nawutu utrai uble ulam ubadak daga jingisene haba uno uburiu uji banim jingai na uble ukentai yaka jingisene jongo uble kene ka jingisene jongo bale kalawan hiar halo jongi lemba ukon jong minda ladang ikeli hato uble idiani
ni ong hoi ublai uyu I kata yangi baula pa yala ukun ba marwai ban penim iyaka Henry ke jingi jongo balai khadon ha ka parte ha ka jingim jongi utrayo terwa ya ke jingi lemba ukun Henry uno ubriyo uji banum yaine hakene ke jingi sene ke jongo balai da ka ba kendai ya Jesus Christ ujid ha ka mon light luin ya ka dujok ya ka jim pentrem ha ka jingim ka jongo te ngi don campens nabuto kadba ujisu hi ulahi kai ha ka gospel jongo ya anis kabalai khatpra ter ngin sanang lap iya kane ka jingi kai kaba kardor bangin na puson but ya anis lai khatpra ya mutao bange haukun unombisha ya kenja bange lalap penrem lupa namar shimlange haukun bamarwe jongo belai haba uno beriwang ngam ngai hau Jesus Christ ujid ya ka jimpen rem ha ka jingim jong ujid ya ka jimpen chot holiday shimen haba uang ngam ngai hau Jesus ngam pediang ya Jesus kum nam penim jong ka jingim kae ka bau pen bana parte ngam shania ngam ngai hau belai ngam shania ya ka jingis ne ka jong belai ko himen ko para ngidon kam ban pentim mai ya ka jingim chagi ladangin pule shushu nilaban yoi kabakat kendai na kane ka ju ka gospel kata ka jimbishar kalong kumne ka jingshai kalawan ha ka parte Henry Triburiu ki kam in ya ka jingdum ban ya ka jingshai namapa kilale ya ki kam siniu banjid ya ka jingdum kalong ka jimpendre banjid ya ka jingdum kabamut ni kendai ya ka jingshai kabataba halo jongi lemba Jesus Christ ka jingshai kanyalam yangi shaka jingi ka jingshai kanyalam yangi shaka jingsno tu kabakam jilliu haga jingim jongi ko himman ko para ni don kamban pidyang pura ya Jesus Christ lesengi kungi krista niyo hoy ngange kau Jesus Hendra niom ngai hau Jesus hendra ngim ju kongu ya ka bau Jesus ula ki kai yangi ban im ya ka bau Jesus la kedau hangi ban im ngim ju im nanda giom ngai hau Jesus Christ ke jinge ka bashisha kalom pediam pura ya ka bau Jesus hikai yangi u kedau hangi waiti hangi lamba ki apostol ko himen ko para kadbanang puson shushu ya ka neka benda jong ka dujok ngilaban yoi ha ka gospel jongo Matthews ka basan arpo kendai ba laipo ujisu kren badu maham yangi shapanga gehena ujisu maham yangi shapanga jimma ka badon banganum pule baroko we tambangan pule yakane lada ka ti kaman jambi ka pelle pop yepi to odno yaka but pretno ka kamba ba pindu ka we ka dekat met banya ka ba ka met jambi baro ka we kan shabret hapo dujak arpo kindairu ka karan shapanga dujak te kabamod lada ngikili mano ba hikaya ni shapanga dujak hato ka balang ka hikaya ni shapanga dujok kato ka ne ka kentin dujok pat ka jinglong jok ka dujok ka wanna ka balang yan uju jisu ubala hikaya ni shapanga jingido bale u hikaya ruha ka juka pon uno kendai dia ka jingir jango bale un poi shaka dujok te ujisu bala karan shapanga jingisne jango bale ujisu bala hikaya ni shapanga jingi jango bale ujisu bala karan shapanga jingma jango bale ula karan ro hakaju kapon shapanga dujok kabamul ujisu hikaya ni shapanga dujok ujisu umjutok yani ujisu karan binia bat batai shai kada kan salam kumno ya kibriyo bakendai ya ubale kin poi shaka dujok
habon di jaka ngilaban yoi ya kaneka kendin bala hikai iyangi bad ujisuhi ulahikai syapang ka ding bam julit haladangi pe syaka kospa jungo Matius ki kabashipo shipo arpo prang ipulay kumni wating ya kinokin kito ki ba penyap ya kamet Henry kibang laban penyap ya kamensiam penban tongkam shepting yang ubalaban penjot but mensiam hadujot Jesu ula maham yangi syapang kadujot but kumjuru haka kospa jungo Matiusi kabakatlay saupo Jesuang kinbret yaki haka lawading handa kinsalenya but kirya binya ko himen ko para haka gospel Jesu ukadaw hangi syapanga dojo hato Jesu ulaong yangi ka dojo kalongga jaka bas ngautan nad bansa Henry Jesu ong kane kalongga jaka bashir kaitam kane kalongga jaka bamatam kane kalongga jaka bam don jinglai luit shisin la boy ko himmen ko para kabamud ngidon kam ban kiar na kane ka jaka na kane ka jinglong jongka dujok nanda ladang ipe shaka CCC kaba Sheikh Hajar lai po hinyo ka ongkom no ka hikai yani uble Umju kendait yano lada ubleu kendait yano jindala pa ya Jesu shangi kakatino bleka ula pa yana ukun marwe shaka porte namar bale ula yoiya ka jima uble uppa ula yoiya ka jima ya ke beriu ke ba im kalam jingisne kalam jingit kalam ga jingko mo ya uble nanda ban penim ya ke beriu na ka pop Jesu lawan ladangi puson syapanga kubor jongor anyal ke ban penim ya ke beriu na ka pop Jesu ulawan Matius iwe arpo we kalakran syai kada kabamud uble upa ula annud ya ka jinglai luit jangi na ka dojo uble upa upet na pening ba ule oi ya ka parte kadang tur syaka dojo ban sange yaki ban pen sange yaki naka ban tur shadujok ulapano ya Jesu da ka dim pana bakoi lembah ka dim pana bakoi Jesu la pen sange ya ka jing tur jongi brio ka jing tur jongi brio shaka dujok Henry kai ka ba matam ha ka jingim jongi ngi pen ban ngi kendai no ya Jesu kadaka shinjo ka jimpenim chongi ya ka bojo ka jimpenim chongi nanda ni yai mon ni lemon ni imkat ba ni mon bar ya ka ba imkat ba ki mon ki boy shano shadujo nagata daw kane ka tinding ka uno uburyo uba im ha ka pop baya da ka ba kentai dia ka jingisene ba ka jingi jongo bole kin boy shadujok namar bale kilom ki ba mutlo haka jingrai chungi haka jinglong chungi bad ladasneng mano yakiru kim treshu bankiarno nakapop kumkine ki brio ni kot mutlo badka jimbatai syapang kadujok bad mano ban boy shakadujok kilom ki brio ki jid da kamon lajok ban im ha ka popaya ba ki bam tre ban kelak ka bamut wat hatmir ka jingia kin poi shadujo ka bamut ngelaban no kane ka de ka qualification jongi ban poi shadujo kai ka qualification ban poi shadujo kai ka jinglong ka bangide ban don poi shadujo ngide ban im ha ka popaya ngide ban long ba kendai ya ka jingis ne ka jango bale ngide ban long ki bamut lo bam tre ban kela ka bamut lano ru
minda habang on kila kabamot hatumir ka jingiam hatodon mano na padeng jongi ngiraban nom hoy kata kalong gasngi bangen ya hato pilaban bupor na gabendaga hato pilaban bupor barkasngi banyam lese don kibri kiba bupor barkasngi banyam lese kaba ki penyam yalade ngisauto ya kaba penyam yalade kidangyam hagapapaya te kaba mut ko himen ko para manga banmapi ngimla bantip yagasngi yap jongi lada ngamla bantip yagasngi yap jonga ngamla ban buteng yaka sngi bangan kela kaba mut te kaba mut uno uburiwa sanang kela kaba mut ngan sale ngan sanang pai no sha ubale henry kimju pai kilong kum ki beriu bamutla kabamut kinang im nagabenda ka dujak nanda shushu ko himen ko para ujisu ula shashitam katne halor ka dimpana lemba ka jingsin pa lemba ka jingsha shitam bashirke namarba ka jinglong jang ka dujok kalong ka bashir ke tam banyak kini ya baharu ke mensiam na ka tijong obamen ujisu la shashitam minda ladangi kindai ya ujisu Christ kumno ke niraban poi sha bane batum juru haka CCC shiga jar laipusan ka ang ya ka jinglong jong ka dojok kalong jimpin shitam bang jukut ka dojok shisin bangi boy sha dojok ngimdon lashu ban pai sha ubale kaya ka jinglong jong beriu ki sa ha ka dojok ka tin ubale ban ka jingi kai jong ka balang ka ang kinang snausi ban kinang babe naka bakin mau ya ki por baki pendu ya ka jingi jango pale ya ka jing sausi ka bashirke tam kalom omde ka ding baton hando henre ya ka jing snow hapo choki baki la du shi junom ya ka jingi uble ngi baro ngi long ke ba yong ma jingi henre ka habangi parkat ngamyo jingi shu lano ru na uble kalong ka por bashir ke tam bamatam kani kalong ka jinglong chong ke beriu ke ba im ha ka pop bayam bad ke ba boy shadujok bad utrai ubale un pa ya kino no beriu kano ke beriu shaka dujok ya ka klip mat baki kelon ya nagata ka daw ni crunch panga jimbi shar shime but kane ka mensiam kala penklat no shisendon na ubale but kim don la shuben yo ya ubale kim don la shuben yo mad ya ubale kim don la shuben yo mad ya ka jingit ka jong ubale kane kalongka jinglong jongka dujo kabamut kane kalongka jingpinya kalad bamjukut dujo kabamut jingpinya kalad bam jikot naka jingi jamu pade CCC shi khaja light po hendrio ka hikai yani kane kalam ka responsibility kane ka kamaram jangi kane kalam ka jinkat kli jong mal ke mensiam ban idia ubale ban im ha ka jinglai loi henre ka jinglai loi ka bashisha kalong ka jinglai lui kabang ya kendu ya utrai nagata ka daw ya anis kabapra lai po aron kumno pensat tip ya ka jingshisha but ka jingshisha kan perlong yapi ke balai lui ka jing tip ya ka jingshisha kabadon kam ha ka jingem jongi bon ke bari kiong kilong ke balai lui klam das ngautu ya ka ne ka jingshisha kajing shisha kalong kajing lai luit mensiam onde jing lai luit kamme ngalaban saha ka bendi henre ngalaban long uburi balai luit ha ka mensiam you don't get story
ke jingim jong ki beri bala sa ka bandi henry kila poisha baneng kum Maximilian Kolbe badon jinglai lui haka dojomo henry ulalongo balai lui haka mensiam nama ulatik ia ka jingshisha ko himmen ko para ka dujok kalong ka jinglai lui haka do henry ondon jinglai lui haka mensiam ngidon kamban pelai lui yalade hakan eka jinglong kabak mangi ngi em haka jingim jongi ladangi pusondro Matthew henyo katlai katsauro ngin sanang yo I yakan eka jingi kai ka jongu Jesu ka jing maham jongu Jesu Christ haka jingim ka jongi kaba ngidon kamban im haka jingim ka jongi ka kerdo bakin kadon kam yaka jingsha shitom kadon kam habangi pule shushu ko himmen ko para ngiraman smoto ubale ulang ubakui ka jingit kalong kawe ka jinglong jong ubale ubakui kae kabangi deban nim haka jingim jongi ngideban yale shutom banim haka jingiu jingkui banai naka dujok haka jingim jongi kunjuru ko himmen ko para ladangi puson shaka shitisha Filipi kaba ar kadar Kunjuru ladangi puson Hebrew lai kadar ngin sanang yoi kumno unongdo u jonga shiti chasha ki Hebrew u maham yengi Hebrew lai kadar to dasuma ko parabange jonga yo manore mano napi pedon kamensiam baman but but pikin ranno na uble bayim habapi don ka mensiam bamman ne mensiam bange kaya ka jingma pen kinranno na uble bayim to ngide ben sumar ba banginnum kinran na uble bayim nginnum kinranno na uble dakta ka jingit ba ka jingisne ba jingkoi nanda shushu Hebrew sa ive ka maham yingi kumne namar kata Kabah ka jingkular bandrung haka jaka shomtai jongu kadangne ngideban shakti banle bangkongu yo yano napi yanyu ubambik rum ngideban don ka jing shakti banim haka jingim bangkongu yaki bango kongo ni miolat bandrung ni pusondro haka gospel jongo Matthew sarpusan laipo we ter u Jesu la wan ban bishar yaki bayim bati bayam nandang idon ki parshi jongi nambra bat ki belang u Jesu la kentait no yaki belang dakabaang bambit rum sya kahima ubaneng kabaneng hima baneng namaba kilong kibam kongu kin poi sya dujo kani kalonga jingikai ko himmen ko para utrai ubale wai pahu pahai ukarku karhai yangi daka jingai daka tolong jingim bangin du poi sya baneng bangin du kiana ka dujo henry Bona pedang jongi ngi jid ban im haka dujok. Ngitik haba ubale ula kon yaki paid Israel na Egypt ula kular yaki yaka rikanan ban ngitik na pedang kita babon ngot ki paid ki bala mina Egypt tangar ngot kiyolan ban rung syaka rikanan bale kilale pop haka lenti ubale kular yaka rikanan Henry na marka jingim kaba makiem kila pindo no ya karikanan bonsin ngiru ngiam ublay wala kulari ka baneng ladanga yim katba mon ngan boy be shabaneng ni bakalaban karan kumne bon ye beriyo kishu kensting ya ka jingisane jing ba ka jingi jogo blay bon ye beriyo ki kensting ya ublay ubakoi But ni ang sin bangalang Kristan ngen yobe ya kabeneng ni bakalaban perkat kumne ubale kulari kabeneng nagabenda kito kibakongo pura yavu kibam kongo
ke ba jed ban im ha ka pop baya ke ba kendai lender ya ujisu unam penim jogi kumno ke kilaban yo beneng naga taga daw ko himen ko para habangi perkan syapang kane ka jinglong jong ka dujong ngide ban snoting ka jing snoting kan kadeben yalam ini syaka senda jong Yesu ka jing shakting kadeben yalam ini syaka jingya mahya ka jingir bat ka jingis sneka jong balai kadeben yalam ini syaka jingkalla ka bamut naga jinglong bami dia obalai syaka jinglong ai i jong obalai ni deban kelalong ki bai jong obalai dah ka bagendai ya baro jai ki pop naga jingim joni ko himmen ko para ninang duai bangin nong poi she dojo ladang idon ha ka jingma jong ka dojo ngakot ngaweri pi baro to lomba koloi ben kerla ka bamut to lomba koloi ban siu dak ka dor ka barem ban kiar na ka popaya tendeng pidon kam ban siu ya ka dor ka barem ban light na ka dojok bale lese piyom ya ka jinya de jopi lese ya ka jinya de jopi bat ki paralok lese ka jimble in basini jopi kalom ka dor barem na ga benda jopi tat hadu bapin ino kitabaro na ga benda ka bene pensanang sa ha ka jing solsi na duai utrayon pen kalai ne pi wei papinduk dan jings nawutu syapang ga dujak papinduk dan jings nawutu syapang ga jimma ka bak ap yangi kenamba nginduk pai no shall try ko try Jesu ngis nongo yame naga benda ka jingi sponge yame ben penim yangi na ka jimpen tren na ka jimpen shitom bam chikut ko Jesu ya dah yangi sumar yangi bangenum ngop haka dujok penban ngin poi rengkat batmen shabening melawan ban yalam yangi shabening yarap yangi ban snawutu bat i ya ka bening ban kendai ya ka jinglong jonga dujok na ka jingim ka jogi ublei badon bor baron karku yapi uppa barukun baru mensiyam bakoi amen.